paralok baroh, te sa shisien em pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha baroh khoit sha kane ka channel ka jong nga. Te mynta ka sngi katno nga dap da ka jingsngewkmen namar ba nga ïoh ka lad ba ngan shangkai pyngngad kumne mo. Ha jingkynsha mynta ngi la poi shane shapoh Laitlum, tangba ka trip kaba ngi plan em ka dei hangtei hapoh Shillong View Point, tangba nangtei pat dum lyoh palat, ta ka daw ngi la skip noh ïa kata, te ngi la wan noh shane. Te da la wan pat shane, shane ruh dum lyoh hi tangba kata kata seh pat re. Te mynta ngin ïa shang shuh shuh sa kham shatei shawa. Don ngin ïa ngam tip re, te sa ïa peit beit ïa kane ka vlogs ka jong nga haduh ba kut, te sa ïa like, sa ïa share, bad sa ïa subscribe ruh ïa kane ka channel ka jong nga mo. Te ngam tip re kane ka lah ban dei ka mini vlogs ne ka long vlogs, tangba nga kyrmen hi ba kane kaba mynta kan dei beit ka long vlogs mo. Te sngewbha sa ïa ai ka jingkyrshan ka jong phi mo, kumba nga la ong, da kaba phi ïa like, da kaba phi ïa share, bad da kaba phi ïa subscribe. Te nga don shane mynta, ngi ïa don lang bad i Miet, te nga mei kiti sia la ïalehkai shatei, te nga don bad i ne i best friend jong nga. Te hi. Chrit. Hi. Te ngin sa ïa enjoy beit ha kane ka vlogs kaba mynta ka sngi. Ani sngewpyngngad bha mynta ka sngi. Te sa shu ïa peit beit mo. Ouch. Sa shilling. Haba la atlei tau. La atlei. Oh. Ma. Ta. Tu la screen itynnad de. Itynnad da phong, da phong. Ani la dum lyoh biang. Hu. Nga mut ban ngan leit shang kham shatei shawa, tangba dei ba nga klet ka tiar hapoh kali, te nga pha la pha leit shim i Miet te. Te ngi dang ïa ap sha hanei kin. Jeje. Te ngi ïa wan katne ngut te bad Miet. Jeje. Jeje. Hei. Peit shane. Wah. Wah. Kren sawat. Oh, hi. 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 Tai ki kulai tai tai to to. Peit sa ka long kumne te kaba niang. Ani ïa bun ah ka sngi. Peit. Betul. Tai sha di tai dok dan. Kulai te ba bun bha shane tangba nga te ban shong ngam nud re. Asir te. Ta ka daw te mynta ngin ïa leit bam da shuwa. Te ngin ïa leit bam. Na shong ngi ïa bam shane hei. Te tai Miet tai shadien. Tu. Oh, hi. Te ta. Te, oh, nga te nga tyrwa sha. Te nga te kong. Ite i kong iba tyrwa sha i don hangte. Te mynta ngin ïa bam shane ngin ïa sha shuwa. Kong. Jeje. Sano itu clip jong nga? Tai. Aisha, Aisha. Aisha, saw pila. Aisha, Aisha pila shini, padang shini. Kumne. Ha? Oh, te ka dam tar tang leh vlog te. Itu ba dia apa ya? Ba dia dibit eh, em ju kynduh sere pe. Oh, di to ba leh dibit lang. Dibit ha, ya pa. Hapoh eh? Te hapoh Seng Khasi. Oh. Dorbar. Sa Smit. Oh, sa Smit. Ijop long kong pe long ar itu shane. Oh. Oh. Siapa ïa wan nang no? Ha? Ïa wan nang no ba? Ha? Nani hu. Oh, nani hu. Oh. Kelas ni hu. Ba kita shina. Nga shang. Yang li sura la dia tam bi la bi. Ha? Oh wow, laitlum. Ni tang shu peit. Sha thiaw ruh katno ka jingihun ba ngin tang shu peit tang da ki khmat la jong ruh ba. Te ngi sngewpyngngad bha ban ïoh wan shang kumne. Te la slem bha de nga ju kham ïoh shang mynta. La bun te la bun hi ba nga la ïoh shang bha beit kumne kumba. Te ta ka da beit kine shi ki tourist ruh kiba bun bha kiba shang shane te kiba bun hi kiba ïaleh vlogs kumba leh ma nga. Tangba ngin ym ithuh pat re. Te mynta ngin ïa tih noh shuwa da ka sha. Ani jingitynnad tai sha peit. Tai sha. Sha tai. Te nem kiti sia sha. Te te. Te ngin nang shang shuh shuh hai sa kham sha te shaniang mo katu ka jingkieng siej katu sia. Te hangte ruh hai, hangtu ruh hai I love Laitlum. Ta sha duh sha thiaw ter ter. Te ka sha ngi la dep dih mynta ngi la don hangne hapoh I love Laitlum. Te mynta ngan shon dur shuwa hangne hapoh I love Laitlum. Te ni peit tai kulai. Wan shong te ngam nud re. Tangba. Ta. Te shu dum la op ïa kumne te wat tang ba ngin ïa post ba ngin ïa leh reels ruh. Te. Hai no. Hai. Wah. Ih. Ani la lehkai lut dang ha. Te peit mynta ruh ding dum la op hei shane te la jynjar hei peit phi lah ban ïohi hei shatai shapoh background jong nga mo. Te ka dum la op ïa kumne te ngan ym tip batai shuh re tangba to. Ngin sa ïa shang shuh shuh kham shatei shaniang te ngin sa ïa peit ngin sa nang ïa shang shuh shuh ka ing kaba. Tip re. Me, I don't know what to explain also because the cloud is too much. Hei, u ki ram ta. Itu la sarah la jiksia. Hai, shu peit da. Salah kena kaba. Shane. Hei, shane, Adria. Hei. Adria. Taka, taka. Jiji. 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 Mu. Oh. Te na mynta te sik da shait ban shane shapoh Laitlum kiba kwah ban rem ïa ka Khasi traditional dress ki lah ban wan hangne hapoh Laitlum. Te mynta nga hap ban leit noh namar ba peit katne katne ka jingdum noh. Ngan leit peit ïa kata ka bamboo trek shatai ruh. Ka la en la miet palat, oh, la dum. Kada. Te kitu sia kiba die rong hadiam. Te kine sia kiba die sngewthuh. Im hangne mo ki ïa ta. Nane ita. Oh, lin sti. Sana. Ish, nga leit sha snowboard beit katba nga wan laitluid em. Kam ju em da. Long kam ju share kane kane. Te paralok. Uff. Nga snowboard bha mynta ka sngi namar ba dum noh palat ta ka daw nga khlem ïoh ei bha ra. Nga ym pan ei bha tang ba ïoh ei bha ra mynta ka sngi. Te la shu dum noh, la shu kut na hei ka por te nga leit shu kumno. Te kitu sia kiba tang ïalehkai shisha. Kitu sia ani. Bun te ki bun. Te kita sia kiba rim Khasi traditional dress ruh ki don. Te ka por ka la biang ïa nga ba ngan pynkut noh ïa kane ka vlogs ka jong nga mynta ka sngi. Te khublei shibun ïa phi sia baroh khoit kiba la ïa peit ïa kane naduh mynta mar syn sdang. Te haduh mynta te ngam don in shuh hi te. Tang katta hi ngin sa ïakynduh biang pat ha kawei pat ka vlogs te tang katta hi sngewbha sa ïa like, sa ïa share bad sa ïa subscribe mo. Te wat nym ïa klet pat kin ban ïa comments ruh artat ïa kane ka video ka jong nga mynta ka sngi. Thank you so much. Bye bye.